kublai shibun ye philang baro nagaliang jong ka sekolong sport and cultural youth club lingba jong ka kerwo public secretary ni pha philang baro ki riu e sport kerpang haga bede ka football nagaliang jong ka sekolong sport club ka jongi mentau senam ni pha ya ka second invitation football tournament ka bangin sapedlong house nem arja rapsa tinagaliang jong ka sekolong sport club ka jongi ya khot ni aware ya ki sport club ki ba pher bat kum juro ya ki team shimet ki ba stunat management ta haka jingil kai football tinagaliang ka jongi kum ka sekolong sport club ni ya khot ni aware phi ba pinwan management ta hakani ka jingil kai football tournament ka jongi ka bangin saseng ban phai la kai hakani ka madan ka jongi nomor kata ni ya khot aware phi bat nam ta ka prize ka dei hakani ka jingil kai ka winner lani ka long job ka dei ar phojar bat nam ta ka runners up lani ka baremno haka final ka dei shphojar bat ka entry fees lani ka bairung hakani ka jingil kai ka di khatsan sport Bandagaliang jong ka sekolong sport club ni lasya me ka senjam ba hag bede bat ka jing pediang ngi team namar ki bon ba ki team ki bakwa ban wan bane shimenta na du ngi pelaj ya ka poster na kata ka daw ngi shim da ka wei ka rai le ne ka jingmut ba ngin pediang kham kloy ya kinu ki team ki papun poi haswa ya ka by advance but ka last date ban summit ya ka kerteng jogi team ki jong pi bat kum juro ban summit ya ka by advan kadai haka shpotrik jong manai January house nam arjar apsa nomor kata kinu ki bakwa ban simenta ngi kentu bat ya pilang baro ba pin le kam kloy khnang ba pinyo ban simenta di season 4 ngi yakot ngi wera pi ba pin wan ban simenta shiknika second invitation football tournament ba kinu ki team lani ki sport club lani ki team shimat ki bon management tahang ni ba ngi kitbo ka phi ba pinang le bha bat kum juru ba pinla banile kai bha nagaliang jong ka sekolong sport club ka jongi ni persyang ban ai ya ka service hak bedi ka management jong ka club ka jongi bat kum juru hak bedi ban pik ya ka madan lani ya ki march official khnang ya ka ba ka jingil kai ka jong pi kan long ka jing hun ni satisfied but hagajuk kapur bahkan airu ia ka beauty of football ni ia ka jingil kai football hapo jong re snong jongi bat kum juro ia ka dong ka thanhi ban kan tiu ia ka sap ka phong jong ki rangil kai bat kum juro ia ka jing angnut jong ki team dan ki sport club ki bran ha ka dong ka thanhi bro ka wei khup le shibun